Ha kawei ka jingjia kaba la jia ha ka 6 tarik u Nailur 2025 ha ka shnong Mawlyntriang kaba hap hapoh ka Eastern West Khasi Hills District, shah ot ryndang uwei u briew uba kyrteng u Bansiudor Nongrang, 26 snem ka rta. Ha ka jingithuh ki lad pathai khubor ki la ong, ha kaba nyngkong une u rangbah u la leit sha ïing ba khlad ka meikha jong u, bad hadien pat dang step phyrngap kumba 4 baje duna eiei u la wan tied jingkhang sha ki bahaïing bahasem jong u ryngkat ka jingmynsaw kaba jur ha u ryndang. La ong ki bahaïing bahasem jong u ki la pynkhied ïa u marmar sha CHC Nongkhlaw, bad hadien pat ki la pynkhied ïa u sha Shillong na ka bynta ban ïoh ïa ka jingsumar kaba paka. Kumjuh ruh ki bahaïing bahasem jong u, haba ïadei bad kane ka jingjia, ki la ujor da ka jahar pyrshah ïa ki runar kiba don kti ha kane ka kam sniew ha Mairang Police Station.